khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U nongai buit jong u Myntri Rangbah ka jylla u Bah Hamlet Dohling u la kular ban ïakren ïa u Conrad K Sangma uba dei u Myntri Rangbah ka jylla ba un mang pisa kyrpang haba don ba pynlong ïa ki program ban kyntiew ïa ka sap jong ki hep kiba rit bad kiba samla. Ïa kine ki kyntien u la pynpaw haba ai jingkren kum u kongsan ha ka final Ri Bhoi Superstar kaba la long mynha ka 14 tarik mynta u bnai Nohprah 2023 ha Umsning, kaba la pynïaid da ka LSA Mlieh Production ha ka jingïatreilang bad ka NPYF Meghalaya Unit. Ha kane ka sngi la ïadon lang u Bah Kitborlang Nongrem, u President ka NPYF, kum u symbud kongsan, ki MDC kiba kynthup ïa ka Kong Magdalene Mawlong, Bah Victor Rani, Bah Bajop Pyngrope bad u MLA barim ka Umsning u Bah Jason Sawkmie. Ki nongïashim bynta ki la poi ha ka final kiba dei tang na ka thaiñ Ri Bhoi ki long haduh 20 ngut. Ha kane ka jingïakob ka Sunmisha Nongbet ka la rah ïa ka jingjop, katba The Angel Crew ka la rah ïa ka first runner up, ka Barashisha Kharmynta ka la rah ïa ka second runner up, bad ka Ibadahun Shisha Syiem ha ka third runner up. Na rynsan ki sur tynrai, ka khynriam na Ri Bhoi. Khasi ki sur bang, ha rynsan jong ka tynrai. Plie ka rynsan kiba bun ïa kane ba ka ïing, ïa kito ki social rights ba sngewtynnat, ïa ka jingshah ka itynnad. LSA Mlieh Production bad NPYF ngi ai khublei shibun ïa phi. Kam long kaba suk ban organize kane ka program. Hynrei ka mynsiem ka jong phi ka don ban trei ban pynplie ïa ki khun jong nga. Kane ka long kaba sngewtynnat bad kaba ïadei bad ai ka jingïaroh na ka jong phi. Bad ha kane ka por ngi la sngewtynnat ïa ka jingïaroh kum u syiem working president jong ka NPP. Bad nga kwah ban ong ïa phi ruh ba na ka liang ngi kum ka party ngin ïai kyrshan ïa ka program jong phi. Ym tang mynta, hynrei ba la success NPYF man la snem ban leh ïa ka program. Nga sa ïakren ïa u Chief Minister ban buh ka fund kaba kyrpang na ka program jong phi. Namar ngi ka NPP ngi sngewtynnat ban ai mynsiem ban ai ka kti ban ai ka niam ban kyrshan ki khun samla kiba don sap don hok bad ki nongkitkam kiba leh kam babha, ngin ai ka jingkyrshan. Ïa ka snem ngi ngin phai lai lynti ngin phet ngin kyrshan. Ïa ka bha ngin kyrshan. Namar kane ka jingmai ban ka sap ka jingmai la ngi ngin kyrshan. Ka jingkhublei ba kyrpang ka ïa shapoh ka LSA Mlieh Production in collaboration with NPYF. Nga tharai kum kane ka program ngi dei ban pynlong na ka por sha ka por. Ba ka ai ka platform ïa ki khun samla ba kam ong tang haba ka shad ne ka put ne ka rwai ne ka siaw. Nga ong ba kiwei kiwei ki activity ruh ngi donkam ba ngin pynlong. Bad nga ngeit bad nga kular ne ka i Bah Jason ba don hangne bad ki baroh kiba synran kiba don hangne, ngin ïa leh ka program kaba pher hangne ha kane ka thaiñ Ri Bhoi na ka por sha ka por. Kane ka dei tang ka jingsdang, ka dei tang ka jingsdang. Ngi ai khublei sha phi ba phin bishar ïa ki khun bamsap jong ka thaiñ Ri Bhoi ïa kane ka janmiet. Ngi shaniah ha ka jingstad jong phi, khublei shibun ïa ka jingbishar kaba hok kaba stad ka jong phi ki judges. Ngi ai khublei kyrpang ïa ki contestant ki ba 20 ngut. Khublei shibun ïa ki 10 ngut ki